Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 20. Ka ktien ka jong U Blei kaba ong, ha bym don dieng shuh ka lip ka ding, bad ha ka bym don uba lorni ka duh ka jingïapyneh. Ka ktien ka jong U Blei hangne ka pynkynmaw ïa ngi shaphang ka jingsniew jong ka khana lorni. Bad kumba ka long ka ding ka lip noh ha bym don ka dieng, kumta ruh ka jingïapyneh kano kano kaba sniew ka jah noh ha bym don ka khana lorni. Hynrei haba don ka khana lorni, ka jingsniew ruh ka nang man roi, bad ka nang man bun, bad ka nang man khraw. Bad kano kano kaba sniew ka nang heh shuh shuh haba don ka khana lorni. Ka kyntien lorni kaba mut ka jingkren sniew shaphang jongno re jongno. Kano kano ka jingkren sniew shaphang jongno jongno sha kiwei, kata ngi khot ka khana lorni. Bad kane ka long kaba sniew haduh katta katta. Hynrei ha ka jingsngew pat jong kita kiba rah ïa ka khana lorni, kam long kaba sniew, pynban ka long kaba bang haduh katta katta. Ha ka dkhot kaba 22 ka ong ïa kane ka kyntien, ki ktien uba lorni ki long ki khutia ba bang, bad ki hiar sha ki bynta kaba kham shapoh jong ka kpoh. Kaba mut ka kyntien bad ka khana lorni ka long kaba sngewtynnat ban sngap. Bad bun bun sien kawei pa kawei ka kyntien lorni kam ju lait bad ka rung lut baroh shapoh. Te dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka hikai hangne ba kum ki khun ka jong U Blei ngi donkam ban kiar na kane, namar ka long kaba sniew. Ki briew kiba ïathuh khana lorni shaphang kiwei kim tip ba ki hap ha ka jingriam jong ka jingbishar ïa kiwei. Kim tip ruh ba kata ka jingkren jong ki ka pynrhem shuh shuh ïa kaba sniew. Bad kim tip ruh ba kata ka jingleh ka jong ki ka ktah bad ka pynmong ïa kito kiba shah kren. Ka jingim ha kane ka pyrthei da shisha ka long kaba eh lada ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingïadei iwei iwei. Ka long kaba eh namar ba shibun ka jingbymsan bad ka jingbymsngewthuh ïa ka jingim ha ka jingïadei. Ka jingbakla jong kiwei, hooid, ka long kaba donkam ba ngin ïoh jinghikai. Ka jingduna jong kiwei, hooid, ngim dei ïa kaban ïaroh ïa kata ka jingduna. Te tang kawei ka long ba ngi donkam ban kynmaw, baroh ki briew kim long kiba janai. Baroh ki briew ki donkam ïa ka jingpynbha. Lada ka khana lane ka jingïathuh lane ka jingïakren ka long na ka bynta ban tei, kata kam hap shuh ha ka khana lorni. Hynrei lada kata ka khana bad ka jingïathuh ka wanrah ïa ka jingïaisih, ka wanrah ïa ka jingtharai sniew, ka wanrah ïa ka jingïapait, kata ka long kaba sniew. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long ka jingkyrkhu iwei ïa iwei. Bad nga ngeit skhem lyngba kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïoh ban puson ha kane ka step, to ngin ïit ïa la ka jong ka jingim. Hato ngi long ki nongrah khubor babha lane ngi long ki nongrah khana lorni? Lada ngi long ki nongrah khubor babha, U Blei u ong katno ka long kaba itynnad ka kjat jong kita kiba rah ïa ka khubor kaba bha. Hynrei kita kiba rah ïa ka khana lorni, katno ka long kaba sniewdur ka rmiang shyntur ka jong ki, namar ka long kata keiñ kaba rah ïa ka ding kaba pynrhem shuh shuh ïa kaba sniew bad kaba pynsniew ïa ka jingim jong kiwei pat. Te to U Blei ha kane ka sngi un ai ngi ka jingaiei ba ngin nang kumno ban pyndonkam ïa u rmiang shyntur jong ngi ban long ka jingkyrkhu, ba ngin duwai, ba ngin ïasaid, na ka bynta ka jingtlot bad ka jingduna jong kiwei. U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad wat nym klet ha kane ka sngi. U Blei u ïeit ïa phi ruh kumba phi long. Amen.